Te friend, nga la wan live te phi la tip ba ine dei live channel checking video, te hangne ngan check ïa ka channel jong phi. Te I hope friend phi sngew voice jong nga, lada phi sngew voice jong nga da sngewbha ban comment. Nga la on ïa u mic jong nga, te I hope lada phi sngew voice jong nga da friend phi lah ban comment. Te friend phi la tip ba ine dei live channel checking video, te hangne ngan check ïa ka channel jong phi. Te lada phi kwah ngan check ïa ka channel jong phi te sngewbha ban comment. Te mynta dei 2023 mynta la kut. Te 2024 phin leh aïu, don ne em ani aim jong phi, phin leh aïu 2024. Namar lada phi ym don aim, ym don re ïa kata aim te jynjar ïa phi em. 2023 la sep, mynta la poi 2024, la sai la poi 2024 te 2024 phin leh aïu. Kata ruh donkam bha ban tip em. Te ine nu ba wan live sngewbha ban like. Te ine dei live channel checking video, te phi la tip ine live channel checking video ngan check ïa ka channel jong phi. Lada phi kwah ban long YouTuber ha kane 2024, lada phi don question phi lah ban kylli, lada phi kwah ïa ka jingsupport ruh friend ngan support. Te friend, ine dei live channel checking video, te lada phi kwah ba ngan check ïa ka channel jong phi te phi lah ban comment. Ngan wan live shi kynta, te hapoh shi kynta katno tylli channel nga lah ban check, ngan check ïa ka channel, te ngan promote ïa ka channel jong phi ruh. Lada phi kwah jing promotion te ngan promote ruh. Te I hope friend phi ïohsngew voice jong nga, lada phi ïohsngew voice jong nga sngewbha ban comment. Hooid nga ïohsngew voice jong phi. Te friend, lada phi don ine nu question te phi lah ban kylli, te nga la post ha Telegram ruh, te in wan live biang. I hope friend phi ïohsngew voice jong nga, lada phi ïohsngew voice jong nga sngewbha ban comment, hooid ba nga ïohsngew voice jong phi ne, sngewbha ban comment. Te friend, ine nu ba kwah ban send phin trei beit ha 2024 hapoh YouTube. Te lada phi don ine nu question phi lah ban kylli, ngan ïarap ïa phi, ngan help ïa phi. Namar phi la tip em 2024 la poi, te lashai dei New Year, te nga ruh kwah ban wish ïa phi Happy New Year in advance. Namar lashai dang ngam wan live re, dang ngam lah da ban kren, ban kren bad phi mynta sngi. Te friend phi lah ban share ine video ïa i paralok jong phi, lada i paralok jong phi ki kwah ban long YouTuber ha kane 2024. Lashai dei 2024, te lada i paralok jong phi ki kwah ban long YouTuber, lada ki kwah ban kamai pisa na ka YouTube, lada ki kwah jing support, te ngan support ïa phi. Hooid friend, ngan support ïa phi, lada teng re phi duty jong phi tang ban work consistently ha kane YouTube. Kumno nga work, phi i nga upload video daily, balei nga upload video daily. Namar lada nga upload video daily ngan ïoh ïa kata jing support da phi. Te YouTube ruh kan support ïa nga. Balei, namar ine ine briew ba work consistently friend kin ïoh jingmyntoi beit. Te ine ine ba don ha live channel checking video sngewbha ban like, te sngewbha ban share ïa i paralok jong phi, lada i paralok jong phi ki kwah ban long YouTuber ne, lada phi kwah long, lada phi ruh kwah ban long YouTuber ha kane 2024, phi don ha mynsiem jong phi ban kamai pisa da ka online, da YouTube, te friend phi lah ban kylli question, lada phi don ine ine question phi lah ban kylli, ngan support ïa phi. 101% ngan support ïa phi. Phi kwah aïu phi shu call ïa nga ne shu text ïa nga, ngan support ïa phi. Tang ba phi donkam ban upload video jong phi, lada upload re video jong kiwei. Mynnin ruh don uwei ba u ïoh ïa katu reuse content. Nga la ong lada viral, lada video jong phi ka viral ruh, tang ba lada dei video jong kiwei phi upload ha channel jong phi, ym ïoh jingmyntoi re. Te ba ita ha channel jong uta u bah ruh kam monetize re, um lah re ban kamai pisa da poh YouTube. Te ar snem u ai por, ar snem u ai por ha YouTube, u upload tang i video jong kiwei. U upload tang i video jong kiwei, ba ita um lah re ban kamai pisa. Te kumno phi lada phi ïohi ka channel jong nga, nga upload video jong nga hi nong. Te ba ita ong phi lada phi upload video jong phi te ïoh jingmyntoi ïa phi. Te friend, ine ine ba wan ha kane live channel checking video, friend, lada phi don question phi lah ban kylli. Ine ine question ba don ha mindset jong phi, friend, phi lah ban kylli, ngan support ïa phi. Te don une uwei ba u comment, u kyrteng jong channel jong u KRP channel. U KRP channel u ong, sir, nga kwah ban add thumbnail tang ba kam long namar ba nga don san tylli ki channel. Te balei phi leh aïu san tylli ki channel ba? Phi leh aïu san tylli channel? Use tang uwei, ar tylli channel lah biang ba, ar tylli channel lah biang, san tylli phi leh aïu? Hawa hawei phim lah re ban trei, balei phi kwah ban shna san tylli ki channel? Ym ïoh jingmyntoi re. Ba ita first time sdang ar tylli channel. Ar tylli lah biang, nga ruh shna ar tylli channel. Sa hynrei channel kumno phi lah ban link da kawei mobile number, ym lah re. Te ba ita phim lah re ban add thumbnail. Sngewthuh, phim lah re ban thaw thaw nong ba hawei channel ruh ngi, hawei a channel ngi lah ban add ïa ka phone number jong ngi, te ngi lah ban add thumbnail. Ha second channel ngim lah re. Te ba ita phi chna san tylli ki channel ïoh jingmyntoi ïa u, ym ïoh jingmyntoi re. Ba ita chna tang uwei channel, hata channel ba don ba phi chna work consistently hata, upload video daily. Te lada don inu inu problem, solve ïa ka problem. Te lada phim ïoh views, phim ïoh overall ruh, phi donkam ban research, phi donkam ban leit hani analytics jong ka video jong ka channel jong phi, check ïa ka analytics. Te lada phi leit hani YouTube Studio ka thoh haduh resource, leit ha resource peit ini i subscriber jong phi ki peit video shaphang aïu, phi donkam ban tip shaphang ita ruh friend. Ym dei re o chna channel 10 tylli, 11 tylli, 12 tylli te ïoh, te phi lah ban kamai pisa, ym lah re. Mar nang hawei phim lah re ban trei, da kumno phi lah ban trei san tylli hynriew tylli ki channel. Ba ita ba KRP channel nga kwah ban ong ïa phi, kyrteng ka best phi ai KRP channel, te ngam tip re phi upload video shaphang aïu, tang ba nga ong ïa phi, lada phi kwah ban success na ka YouTube, upload tang uwei, chna tang uwei channel, hata uwei channel upload video daily. Katba nang lah phi upload video, upload beit. Upload beit daily, uwei video daily. Phi lah ban create short video ruh, long video ruh. Lada phi kwah ban create tang short video, create tang short video. Lada phi kwah ban create tang long video, create tang long video. Lada phi create da ka short video ruh phin kamai pisa na ka YouTube. Lada phi create da ka long video ruh phin kamai. Haduh ha Instagram ruh mynta ngi lah ban krai hapoh Instagram. Hapoh Instagram ruh mynta lada ngi upload reels data ruh ngi lah ban kamai pisa. Ha YouTube ruh ngi lah ban kamai. Ha Facebook ruh ngi lah ban kamai. Te ba ita uwei video phi lah ban, uwei video, suppose phi lah chna uwei video, ata video phi lah ban upload ha YouTube Short, phi lah ban upload ha Instagram, phi lah ban upload ha Facebook. Uwei video. Data lai tylli ki social media platform, uwei na uwei video kan viral beit. Data video kan change ïa ka life jong phi. Lada phim lah ban create long video, ym lei lei re. Ym lei lei re friend, lada phim lah ban create ïa ka long video kumno nga create em, lada phim lah, ym lei lei re, phi create short video. Ha short video phi mynta sngi bun ha ki briew ki create ïa ka short video da viral ha video jong ki. Ba ita friend phi lah ban create short video ruh, short video ruh phi lah ban kamai pisa shibun. Te friend, I hope phi lah sngewthuh. Te lada phi don inu inu question phi lah ban kylli. Te lada phi kwah ban long YouTuber ha kane 2024, lada phi don question, te lada phi don future jong phi ban kamai pisa na ka YouTube, te friend phi lah ban comment ha kane video jong nga, ngan pynsngewthuh ïa phi. Inu inu problem ba phi don, ngan solve ïa ka problem jong phi, ngan help ïa phi. Lada phi dei membership jong nga than, te ngan 100% ngan help beit ïa phi. Te friend, inu inu ba wan ha kane live channel checking video friend, phi lah ban comment, lada phi don inu inu question phi lah ban comment. Te ngan check ïa ka channel jong phi, lada phi dei YouTuber, te lada phi kwah ngan check ïa ka channel jong phi, phi lah ban comment, ngan check ïa ka channel jong phi ha kane laptop jong nga. Lada phi dei YouTuber, te lada phim dei YouTuber, lada phi kwah ban long YouTuber 2024, lashai dei 1st January, lada phi kwah ban long YouTuber sdang noh lashai. Lashai sdang noh, lada phim tip shaphang aïu ban create video, kumno nga create em, chna video kumta. Phi peit ïa ka video jong nga, lada phi sngewthuh kumta hi phi pynsngewthuh ïa paralok jong phi. Namar bun ha ki briew sha Meghalaya ki interest bha ban peit video kumne shaphang kumno ngi lah ban kamai pisa online. Te phi lah ban peit ïa ka video jong nga, te lada phi lah da ban peit ïa ka video jong nga, lada phi lah sngewthuh, te phi lah ban batai ïa ki paralok jong phi, phi lah ban create ïa ka channel jong phi, hata batai da ka Khasi. Namar phi start bha ban kren Khasi em, te lada phi batai da ka Khasi, lada phi pyni ka face jong phi, bun ha ki briew kin support beit ïa phi. Phi sngewthuh, kin support beit ïa phi namar ym don competition re hapoh Meghalaya, ym don competition re. Ba ita, lada phi kwah ban create, lada phi kwah ban long YouTuber, lada phi kwah ban create channel kum jong nga, lada phi kwah ban create video kum jong nga shaphang i kumno ban kamai pisa online, phi lah ban peit ïa ka video jong nga. Te lada phi sngewthuh da ka video jong nga, phi create video, phi leit ha ïing jong phi create video, pynsngewthuh kumno nga pynsngewthuh, pynsngewthuh kumta, da phi upload ha YouTube channel. Ngan ong ïa phi, lada phi trei kumne tang shisnem ne ar snem friend, ka channel jong phi kan viral. Phi lah beit ban kamai pisa na ka YouTube. Balei nga ong ïa phi friend, namar hani ha Meghalaya bun ha ki briew interest bha ban kamai pisa. Interest bha ban kamai pisa online, ba ita nga ong ïa phi. Te friend, I hope phi lah sngewthuh. Te lada phi kwah ban long YouTuber 2024, te friend phi lah ban comment hani, lada phi don inu inu question, ngan solve ïa ka question jong phi. Te I hope friend phi ïohsngew ïa voice jong nga, lada phi ïohsngew voice jong nga, sngewbha ban comment. Lada phi ïohsngew voice jong nga sngewbha ban comment te. Lada phi kwah ba ngan check live channel jong, ngan check channel jong phi te phi lah ban comment, ngan check channel jong phi ruh. Te PRP channel ong check ïa ka jong nga sir, ka long ne em ba ngan upload video tang shaphang ki khynnah. Ap ngan check ïa ka channel jong phi te ngan try mo. Ngan check ïa ka channel jong phi hangne laptop jong nga te ngan peit ka channel phi upload video shaphang aïu. Namar lada phi upload beit video jong kiwei ruh ym ïoh jingmyntoi re ba. Ym ïoh jingmyntoi re. Ta ong phi sngewbha ban upload video la jong, trei la jong, lada phi trei la jong te phin ka YouTube ruh kam lah hi re ban khang ïa phi, kam lah re ban ai reuse content. Namar dei content jong phi em bai ta. Te sngewbha, inu inu ba don hangne live channel checking video, sngewbha ban like ïa kane video, sngewbha ban share ïa kane video. Te lada phi kwah ban long YouTuber ha kane 2024, lada phi don question phi lah ban kylli, ngan help ïa phi, ngan support ïa phi 100% friend, ngan support ïa phi. Nga phi i nga wan live every Sunday, nga wan live. Balei nga wan live friend? Nga wan live ban check ïa ka channel jong phi. Nga wan live ban promote ïa ka channel jong phi. Hooid nga sngewthuh ngam don subscriber re shibun. Ym lei lei re. 10, 20, 30 ngut ruh. Briew te briew em. Te bai tang ong phi, lada phi don interest, lada phi don interest. 2024, 2023 la leit, phi la waste ïa ka por jong phi 2023. Tang ba 2024 lashai la wan, lashai dei 1st January. Te lada phi don ïa kata dream jong phi ban kamai pisa online, lada phi don ïa kata dream jong phi ban kamai pisa na ka YouTube, te friend phi lah ban kylli inu inu question phi lah ban kylli, ngan jubab ïa ka question jong phi. Te lada phi kwah ba ngan check ïa ka channel jong phi te phi lah ban comment, ngan check ïa ka channel jong phi ruh. Te mynta ngan check ïa kane channel jong une KRP channel. So KRP channel u latest from Kyrteng Farmer. Tang ba um don logo re kane channel jong une u bah, ap mo. Te inu inu ba don ha live channel checking video friends, sngewbha ban comment lada phi don inu inu question, ngan jubab ïa ka question jong phi. Te ngan check ïa kane channel jong KRP channel mynta, te ngan jubab ïa ka question jong u. Mar slow palat la net bha ita ym lah bha re. Te u KRP channel u upload tang short video, um ju ïoh views re, zero views, zero views. La don 1.25K subscriber, nga la sngewthuh phi la bun bha subscriber, phi upload tang saw tylli ki video tang ba phi ïoh 1.25K subscriber, ngam tip re dei phi ïoh ïa kane subscriber ba. Peit nga ong phi, 1.25K subscriber phi la ïoh, dei phi ïoh ïa kane subscriber ba. Subscriber phi la ïoh tang bym ïoh views le, bha ita nga ong phi peit. Bun ha ki bru ki leh wei mistake. Ni wei mistake ki leh, ki leh kumno, ki ai pisa ban monetize ïa ka channel jong ki. Ki ai pisa ban monetize ïa ka channel jong ki. Nga ong phi lada phi ai pisa ban monetize ïa ka channel jong phi ruh ym ïoh jingmyntoi re. Namar lada phim ïoh views hi re ym lah hi re ban kamai pisa na ka YouTube. Lada phi don shi lak subscriber ruh, tangba lada phim ïoh views ym ïoh pisa re. Phi la tip hapoh YouTube views important. Lada phi ïoh views phi lah ban kamai pisa. Lada phim ïoh views re ym lah re ban kamai pisa. Ka jong une bah ruh, une jong une KRP channel, u la don 1.25K subscriber, la don 1200 subscriber, tang ba ha video zero views. Zero views, tang ba la don 1200 subscriber u ïoh zero views. Te bha ita nga ong phi friends, sngewbha lai bit re ban leit te ban thied subscriber, lai bit re ban thied, bun ha ki bru hani ha YouTube channel, hani ha YouTube ki ong, o complete ïa kane monetization, ai 500, ai 3000, ai 5000, kumta ki ong, da phi ai pisa ïa ki, tang ba nga ong phi ym don jingmyntoi re lada phi ai pisa ïa ki ruh. Balei? Namar lada channel jong phi la monetize, hooid channel jong phi la monetize, ka dollar la wan, tang ba lada phim ïoh views phim ïoh pisa re. I hope friend phi la sngewthuh. Haduh jong une KRP channel ruh nga la check ïa channel jong u. La don 1.25K subscriber, tang ba zero views. U la upload wei, we are live saw san tylli video la upload. San tylli video la upload, tang ba kawei video ka la leit 323 views, tang ba batam ine ba u upload u ïoh tang, u upload mynne, u upload uwei video 31 December u ïoh zero views. Te phi sngewthuh em lada Lada phi ïoh beit ïa kine subscriber de ngam tip re ba de phi ïoh ïa kine subscriber. Te sorry ïa kata, lada dei subscriber jong phi ni nongbah phin ïoh beit ïa ka views. Ym dei re zero views kumne, ym dei re. Lada dei subscriber jong phi kin peit beit ïa ka video. Te KRP channel nga ong phi, kumne video ba phi upload ym ïoh jingmyntoi re. Ym ïoh jingmyntoi re kumne video. Ym don ni bro ba peit kumne video. Ym don re bah, sorry. Ym don re. Warning video. Ap mo. Best ba sur ba dang ba leh ïoh, ym ïoh jingmyntoi re kumne sur. Peit nga ong phi ha short video phi lah ban use music jong kiwei bro ruh ym lei lei lei, phim ïoh re ïa kata community guidelines strike, phim ïoh re ïa kata community guidelines strike balei namar lada phi upload video jong phi tang ba music jong kiwei, data 25% ka pisa kan leit sha uta bro, bad sha phi kan poi 40%, bad tam kan leit sha YouTube. Te lada phi kwah ban upload short video, phi lah ban upload short video, te phi lah ban use ïa ka music jong kiwei ruh ym lei lei re mo. Te KRP channel nga ong phi, la don subscriber shibun tang ba ym ïoh views re, upload tang saw tylli video phi upload. Te sa iwei ruh, phi upload video phim ai kyrteng re, phi ai kane hashtag farmer, ta kein nga la upload video shaphang hato kumno ban upload ïa ka YouTube video tang ba phim peit re ïa ka video, nga leh kumno mo. Phi kwah ban long YouTuber tang ba lada ngi upload shaphang ine kumno ban upload ïa ka video phim ju peit video re, phim ju peit re ïa ka video. Lada ngi upload shaphang ine kumno ban create ïa ka thumbnail phim peit re, lada ngi upload video kumno ban edit ïa ka YouTube video shaphang kata ruh phim ju peit re. Te ym lah re ban ong ei ei, lada phim ai por re ban peit ïa ka video ym ïoh jingmyntoi re. Balei nga ong phi paidbah, nga ong phi. Nga la 3 hours ne mynta ha YouTube. Mynshuwa ruh nga don ïa channel jong Hindi. Tang ba nga la delete ïa kata channel. Nga la don 3000 subscriber kumta nga la don. Tang ba nga leh kum phi, nga share ïa ka video jong nga sha Facebook, sha Instagram, nga share ïa ka video jong nga. Te ba hata nga ïoh subscriber shibun. Tang ba views nga ïoh 50, 60, 100 views. Ym ïoh jingmyntoi re lada don views tang 50, 100, ym ïoh jingmyntoi re. Ba hata nga ong phi, lada phi kwah ban long YouTuber sngewbha lai share ïa ka video jong phi. Lai share, lada i bru ba peit ïa ka video jong phi, lada ki sngewtynnat ïa ka video jong phi kin share beit. Lada ki ïoh jingmyntoi da ka video jong phi kin share beit. Phim donkam re ban share. Namar balei nga ong phi lai share re beit. Lada phi share ïa ka video jong phi, phin ïoh subscriber. Phin ïoh subscriber tang ba ym don re bru ba peit ïa ka video jong phi. Ta wei main problem. Te une u KRP channel u comment biang te ym dei jong nga sir, jong ka KRP channel. Te KRP channel hoi nga check channel jong phi tang ba ka thoh farmer te hane. Ap, nga try nga open ïa ka video jong kiwei try. Ap mo, sorry, sorry, ap, ngan check biang. KRP channel. Ap mo ba nga try nga check ïa ka video jong kiwei. KPR channel 4. Oh, ni dei channel jong phi de. Ap, ngan check biang ma. Oh, ni ya. Kausik. Kausik dei jong phi ne, Kausik 7312 KRP channel. Katno subscriber phi don ba, sngewbha ban comment katno subscriber phi don. KRP channel. Oh, hello, KRP channel, sngewbha ban comment katno subscriber phi don. Ym dei re jong phi ne, ngam chem re hi, ngam chem re ïa ka channel jong phi. Ap mo, ap ngan check ïa ka channel jong phi. Te friend, ino ino ba wan ha live channel checking video, lada phi kwah ba ngan check ïa ka channel jong phi friend, phi lah ban comment. Ngan check ïa ka channel jong phi, mynta ngan check ïa une u KRP channel. Ngan ithuh ïa ka, oh, ni, oh, phi don ar subscriber dei ba. Oh, nga la shem ïa ka video jong phi. Ka best hi, ym dei lei de, ka best hi. Ne dei channel jong phi de. Peit nga ong phi peit. Phim shna re ïa thumbnail, ym don thumbnail re ha video jong phi. Peit ta nga ong peit tu video kumno ban create ïa thumbnail. Phim peit re try tu video kumno ban create ïa thumbnail. Hoi, hoi, ba ap, ap ngan check ïa ka channel. Okay, RP. Ka best hi video jong phi ba, ngam ong re kam best re. Phi upload video beit kumne tang ba sngewbha ban shna ïa ka thumbnail namar lada phim shna thumbnail re ym ïoh jingmyntoi re. Sngewbha ban shna ïa thumbnail mo. Namar thumbnail important bha namar lada phi create thumbnail nong ki briew kin click ïa ka video jong phi. Tang ba lada phi upload shu shoot ïa ka video da shu upload ha YouTube ym ïoh jingmyntoi re. Te ka video ka best hi, ka best hi video ngam ong re kam best re, ka best beit. Ap mo ba ap ngan. Te friend, ino ino ba don ha live channel checking video sngewbha ban comment, lada phi kwah ba ngan check channel jong phi sngewbha ban comment, ngan check channel jong phi ha kane laptop jong nga. Te mynta nga check jong kane, nga check ïa kane channel jong kane KRP channel. U upload video jong khynnah, te ka best hi video phi upload beit kumne video. Ym lei lei da ba phi upload beit kumne video. Te sa iwei ruh nga kwah ban ong phi ba sngewbha ban create ka thumbnail mo. Namar thumbnail important bha. Lada phim lah ban create thumbnail nong ym ïoh jingmyntoi re. Bai tang ong phi sngewbha ban create ïa thumbnail, thumbnail important bha friend, important bha. Namar lada phim ai thumbnail re nong friend, ym don hi re briew ba click ha video jong phi. Te sngewthuh balei lada phi ïohi ka video jong nga kumno nga shna ïa thumbnail, balei nga ai por. Phi sngewthuh ba nga ai 10 minute ban shna thumbnail, 10 minute. Te bai tang ong phi sngewbha ban peit ïa ka video kumno ban create thumbnail. Te lada phim shem ïa ka video, te lada phi kwah new video shaphang kumno ban create ïa ka thumbnail, te phi lah ban comment, ngan shna video shaphang kata ruh kumno ban create thumbnail nong. Lada phi kwah sa, lada phim kwah da ngam lah re ban ong namar lada nga upload video kumta da ym don hi re briew ba peit em. Te jong kane KRP channel nga ong phi ka channel jong phi ka best hi. Te phi tang ba phi donkam ban shna ïa kane thumbnail ba. Lada phim shna thumbnail re ym ïoh jingmyntoi re. Te sngewbha ban shna ïa kane thumbnail. Te kane internet ruh te balei kumne. Te friend, ino ino ba wan hangne live channel checking video, te lada phi kwah ba ngan check ïa channel jong phi sngewbha ban comment friend. Te lada phi don question, lada phi kwah ban long YouTuber ha kane 2024, lada phi kwah ban kamai pisa online na kane YouTube, te lada phi don question phi lah ban kylli, lada phi kwah jingsupport ngan support ïa phi friend. I think re 101% ngan support ïa phi, lada phi kwah ino ino support ruh ngan support beit ïa phi mo. Duty jong phi tang ban upload video, upload video jong, lai upload re video jong kiwei, upload video jong phi. Lada phi upload jong kiwei em ïoh jingmyntoi re. I hope friend phi la sngewthuh, te ino ino ba don ha live channel checking video friend sngewbha ban comment. Lada phi kwah ban long YouTuber ha kane 2024 te sngewbha ban comment. Te KRP channel, I hope phi la sngewthuh, da nga kwah ban request ïa phi sngewbha phi ruh sdang noh ban create ïa ka thumbnail, lada phim tip te leit hangne ha YouTube te search kumno ban create thumbnail, te phin ïoh ïa ka video jong nga, te phi peit ïa ka video, phi peit ta video ar lai sien phin sngewthuh beit kumno ban create ïa ka thumbnail. Easy bha friend ban create thumbnail, sha hi re easy bha. Easy bha ban create ïa thumbnail, phi lah ban create. Tang ba don kan shim por, hooid kan shim por, lada nga try kan shim shi taïew ar taïew kan shim. Hadien shi taïew ar taïew phin expert beit ban create thumbnail. Te ita nga ong phi sngewbha ban create thumbnail. Te ino ino ba don hangne live channel checking video friend, lada phi kwah ngan check ïa channel jong phi sngewbha ban comment. Lada phi kwah ban long YouTuber ha kane 2024, te ngan ïarap ïa phi, ngan support ïa phi, ino ino problem phi don ngan ïarap ïa phi. Tang ba nga ong phi upload video la jong, lai upload re video jong kiwei. Lai upload re video jong kiwei. Lada phi upload video jong kiwei ym ïoh jingmyntoi re. Te bai tang ong phi upload video la jong. Te hadien lada channel jong phi kan monetize ruh phin ïoh jingmyntoi. Ki briew lada phi leit shaei shaei ruh ki briew kin tip ïa phi, oh, une u bah u dei YouTuber, kin support ïa phi, kin shim selfie bad phi. Bun jaka tang ba first time ki briew kim tip re ïa phi. Tang ba hadien shi taïew ar taïew, hadien shi snem ar snem lai snem kin tip beit. Phi sngewthuh, Phi la i bun ha ki YouTuber, bun ha ki YouTuber ki success hadien 2 snem, ki success hadien 3 snem, ki success hadien 4 snem. Ki ai beit ïa ka por. Te bha tang ong phi la give up re, lada phi give up, ym ïoh jingmyntoi, la give up re, katno phi lah ban trei trei. Katno phi lah ban trei trei. Kumno nga trei, phi ruh donkam ban trei. Lada phim tip re, lada phim tip hi re ban tip, lada phim tip hi re shaphang aïu phi kwah ban create ïa ka video, phi lah ban copy ïa ka video jong nga ruh. Phi peit ïa ka video jong nga, te lada phi sngewthuh, te phi lah ban create ïa ka video la jong, pynsngewthuh kumno nga pynsngewthuh kumta, phi pynsngewthuh ïa paralok jong, ha ka video jong phi te upload ha YouTube channel. Namar bun ha ki bru ki interest bha ban tip kumno ngi lah ban kamai pisa online. Baita friend nga ong phi, phi ruh lah ban create video shaphang kata. Te friend, inu inu ba don hani live channel checking video friend, lada phi don question, lada phi kwah ban long YouTuber ha kane 2024 friend, phi lah ban comment, ngan check ïa ka channel jong phi, lada phi kwah sa, lada phim kwah da ngam lah ban ong ïa phi. Te I hope friend phi la sngewthuh, te inu inu ba don ha live channel checking video mynta, sngewbha ban like ïa kane video, lada phi sngewtynnat, sngewbha ban like ïa kane video. Te sa shisien nga kwah ban ong ïa phi friend, lashai dei Happy New Year. Te lashai dei 1st January, te phi la tip ïa lashai dei snem thymmai, te phi kwah ban leh aïu ha u 2024, sngewbha ban shong ha ïing, te pyrkhat, la enjoy re. Lada phi enjoy mynta hi, te ngam tip re hadien 2-3 snem shaei phi leit, ngim lah re ban ong. Te baita trei noh da mynta, haei haei ruh phi lah ban trei, phi lah ban trei ha Instagram, ha Facebook, hani ha YouTube phi lah ban trei. Lada phi shna awei video, ata video phi lah ban thap ha Instagram, ha Facebook, ha YouTube phi lah ban upload ïa kata video. Da ta ruh phi lah ban kamai. Tang ba kan shim por ba, kan shim por. Ym lei lei kan shim por, tang ba lada phi ai beit ïa ka por jong phi, ngan ong phin success beit. Te inu inu ba don hani live channel checking video friend, nga kwah ban ong phi, lada phi kwah ngan check ïa ka channel jong phi, lada phi kwah ban long YouTuber ha kane 2024, te phi lah ban comment, te lada phi pat like, sngewbha ban like, te lada don inu inu paralok jong phi ki dei YouTuber, ki kwah ban long YouTuber, tang ba kim tip bha re shaphang YouTube, te phi lah ban share ïa kane video ïa ki, te ki ruh lah ban kylli question, lada ki don inu inu question ki lah ban kylli. Te lada phi kwah ban long YouTuber, phi ruh don question try, lada ngi shoot video kumno, nga shoot video kumno, nga wan live mynta em. Lada phi kwah ban shna video kum ine, te bun ki bru ki ong, oh, ngi donkam ïa ka camera. Nga ong phim donkam camera re, donkam tang mobile. Tang mobile lada phi don la biang. Mynta nga ruh nga shoot ïa kane video da mobile hi. Ym donkam re ïa ka camera. Camera hadien 2-3 snem phi lah ban thied, hadien lada phi kamai pisa na ka YouTube phi thied ïa ka camera. Lada phim kamai re shoot video da mobile ruh ym lei lei. Bun ha ki bru ki use ïa ka iPhone, tang ba leh aïu lada ki don ïa ka iPhone ruh, ki use ïa ka phone tang ban shim ïa ka photo, tang ban call samla, ym ïoh jingmyntoi re shaphang kata ma. Te KRP channel, I hope phi la sngewthuh, nga la pynsngewthuh ïa phi. Te inu inu ba don hani live channel checking video friend, lada phi don question ne lada phi kwah ban long YouTuber ha kane 2024 friend, phi lah ban comment, ngan check ïa ka channel jong phi. Te inu inu ba don hani live channel checking video friend, sngewbha ban comment lada phi kwah ban long YouTuber ha kane 2024, te sngewbha ban comment. I hope friend phi ïohsngew voice jong nga, lada phi ïohsngew voice jong nga sngewbha ban comment. Te I hope KRP channel phi la sngewthuh, te lada phi nang don question te phi lah ban kylli, ngan solve ïa ka question jong phi. Te nga la ong ïa phi lashai dei New Year, te ïa plan jong phi mo, ïa plan jong phi 2024 phin leh aïu. Namar lada phim plan naduh mynta ym ïoh jingmyntoi re. Te bha ita lada phi kwah ban kamai pisa online ne lada phi kwah ban kamai pisa na ka YouTube ne ha kane 2024, te phi lah ban kamai, phi lah ban trei. Ym don re, ym don jing investment, ym don ei ei re. Tang ba phi donkam ban upload video daily. Te friend, inu inu ba don ha live channel checking video, lada phi kwah ban kamai pisa online, te nga la upload ïa ka video mynta sngi, kumno ban kamai pisa da ka Instagram. Te friend, phi lah ban check ïa ka video ruh, namar mynta ngi la lah ban kamai pisa da Instagram ruh. Te phi lah ban check ïa ka video. Te sngewbha up mo. KRP channel, lada phi don ha live channel checking video, sngewbha ban comment, u la comment. Oh, sir, namar ngam upload video Tang kawei video. O sir. Namar ngam upload video tang kawei video. Lada dei wei video ruh tang ba donkam ban create thumbnail em. Dei da o lada dei wei video da shu upload da shu e kumta. Dei kumta lada dei wei video ruh phi donkam ban create ïa ka thumbnail. Thumbnail important ba lada phim lah hi re ban create thumbnail phim lah hi re ban kmai pisa na YouTube. Ai por ban tip em, ai por ban tip kumno ban create thumbnail, ai por ban tip kumno ban add ïa ka title, ai por ban tip kumno ban add ïa ka description, kumno ban add ïa ka tag, kumno ban add ïa ka keyword. Phi donkam ban ai por, phi donkam ban ai por kumno ban edit ïa ka video. Phi donkam ban ai por ban peit ïa ka video jong kiwei. Namar lada phi peit ïa ka video jong kiwei te phin ïoh ïa ka experience. Lada phim peit hi re te kumno phin ïoh. Phim ïoh hi re ïa kata knowledge ruh. Peit tang ong phi, sngewbha ban peit ïa ka video. Lada phim peit ïa ka video jong nga ym lei lei re phi lah ban peit jong kiwei ruh. Bun ha ki briew ki upload video na lada phi tip Khasi, lada phi tip Hindi, lada phi tip English, phi lah ban peit ku i video jong Hindi ruh. Bun ha ki YouTuber ki upload video shaphang ita, phi lah ban peit ïa kata video ruh. Te jong, don une uwei uba u comment kyrteng jong u dei Kasep ka Talent Channel u ong nga sdang YouTube channel thymmai sir, nga upload video tang lai tylli hynrei ngam ïoh views balei sir. Kasep ka Talent Channel sngewbha ban comment ïa nga da ta video ba phi shna thymmai em, sngewbha ban comment da ta video ngan check da ta channel jong phi hangne mo. Sngewbha ban comment da ta namar hangne ym lah re ban tip em ani channel ani ba phi comment mynta da ani dei channel uwei tang ba phi ong phi la create channel thymmai te sngewbha ban log in da ta channel te wan live te, lada phi wan live te ong nga dei u Kasep, nga dei Kasep ka Talent Channel sngewbha ban check te ngan check mo. Te lai tylli ki upload video tang lai tylli. Peit ong phi lai tylli video phi la upload nga sngewthuh. Lai tylli video phi la upload ym lei lei re phi upload video by daily. Daily wei video. Te Kasep ka Talent Channel nga ong phi sngewbha ban leit te ban wan live da ka du channel thymmai. Te ngan check ïa ka channel jong phi. First of all nga donkam ban peit kumno video phi upload. Namar phi sngewthuh em lada nga peit ïa video kumno video phi upload da ngan tip. Te ita video ba phi upload ïoh jingmyntoi ne em hadien shi snem ar snem ïoh jingmyntoi ne em ka channel jong phi kan monetize ne em. Te friend nga ong phi donkam bha ban tip balei namar mynnin hi don uwei uba u la complete 4000 watch time, u la complete 1000 subscriber tang ba u ïoh reuse content. U ïoh reuse content um lah shuh ban kmai pisa na YouTube balei namar u upload video jong kiwei. Phi sngewthuh u upload video jong kiwei ha channel jong u. Te channel jong u la monetize, u la apply ban monetize, ka YouTube ka ai reuse content. Ka YouTube ka ong phi lah ban reapply to. Lada u reapply ruh un leh aïu hani ha channel jong u, ym don hi re video jong u. U upload video jong kiwei. Te bha tang ong phi lada phi upload video jong kiwei ym ïoh jingmyntoi re. Sngewbha ban upload video jong phi. Kumno nga upload video jong nga em, kumne phi donkam ban upload video jong phi. Lada phi upload video jong phi nga ong phi 101% ka channel jong phi kan monetize, te phim ïoh re ïa ka reuse content. Te lada phi kwah ban upload video jong kiwei, phi, suppose phi peit mynta nga shna video kumne nga wan live em kumne, te phi lah ban shim ïa ka video jong kiwei tang 10 second, 20 second, 30 second, 1 minute, 1 minute phi lah ban shim, te phi lah ban kren shaphang ata video. Tang ba ym dei re baroh video jong kiwei upload ha channel jong phi. Kumta ym long re. Te Kasep ka Talent Channel nga ong phi lada phi kwah ngan check haduh channel thymmai jong phi. Te sngewbha ban live da haduh channel thymmai. Phi lah ban search Tech Bitu hani ha YouTube te phin ïoh ïa ka channel jong nga. Te phi leit ha live te join ïa kane live channel checking video. Te lada phi la join ïa kane live channel checking video te phi lah ban comment. O ba nga dei u Kasep ka Talent Channel te sngewbha ban check ïa ka video jong nga, sngewbha ban check ïa ka channel jong nga te ngan check ïa ka channel jong phi. Te inu inu ba don hani live channel checking video friend, lada phi don question phi lah ban comment. Nga ong phi, 2024 la wan, 2023 la leit, lashai dei 1st January, te haduh 1st January phi lah ban shim ïa kane kumtu 75 hard challenge. 75 hard challenge mut, phi lah ban challenge la jong o ngan upload video daily. Kata dei 75 day hard challenge. Phi lah ban shim ïa kata challenge, phi ong ha jabieng jong phi, duh lashai ngan upload video daily ha YouTube. 75 sngi 75 tylli video. 75 sngi 75 tylli video ngan upload ha YouTube. I video ym dei re jong kiwei, video dei jong phi. Phai tang oi phi, phai oi phi. Lada phi thap video jong kiwei, phin ïoh ïa ka views, phin ïoh ïa ka subscriber. Tang ba lada phi ïoh ïa ka views, lada phi ïoh ïa ka subscriber ruh, lada ka channel jong phi kan monetize, phin ïoh beit ïa ka reuse content. Namar lah bun ha ki bru ki ïoh ïa ka reuse content. Haduh ha nga ruh lai saw ngut i bru ki la wan te ki la ai screenshot, oi ba balei ka ïoh i reuse content, balei ïoh i reuse content. Ong ki send ïa channel jong ki, te lada ki send ïa ka link, lada nga check ïa video jong ki, ym don hi re video jong kiwei tang uwei ruh. Baroh video jong kiwei. Baroh video jong kiwei bru. Te bai tang ong nga ym reply so. Ngam reply so, balei nga reply? Mar uta uba um ai hi re ïa ka por jong u, u shu leit ha YouTube, u download ïa ka video jong kiwei, upload ha channel. Lashai u la ïohi don uwei video thymmai ba mih thymmai, un download ïa ka video, un upload ha channel. Lada u ïohi don video wa viral, un leit, un download ïa ka video, te un upload ha channel. Te u ïoh ïa ka views, u ïoh ïa ka subscriber, u ïoh watch time. Te hadien lada channel monetize, u ïoh reuse content. Ïoh jingmyntoi ïa u lada ïoh reuse content. Ïoh jingmyntoi re. Bai tang oi phi friend, sngewbha la i peit re ban upload video jong kiwei. Lada phi kwah, trei da ka mynsiem jong phi. Kumno nga trei, nga trei da ka mynsiem jong nga, nga upload video daily. Balei nga upload video daily? Nga sngewthuh hadien ar snem, hadien lai snem, nga lah ban kamai pisa da kane channel jong nga. Te bai tang nga upload video daily. Te friend, I hope phi la sngewthuh. Te inu inu ba don hani live channel checking video friend, lada phi kwah ban long YouTuber ha kane 2024, te phi lah ban comment, lada phi kwah ngan check channel jong phi, te phi lah ban comment ha kane live channel checking video, te ngan check comment jong phi, ngan check channel jong phi, ngan check video jong phi, inu video ba phi upload, lada ka channel jong phi kan monetize, phi ïoh ne em ka reuse content. First of all, phi donkam ban tip shaphang ita, te lada phi don inu inu question, first of all, lada phi dei YouTuber, lada phi dei YouTuber, sngewbha ban comment. Namar lada phi comment, te ngan check channel jong phi. Balei nga check channel jong phi, nga la ong phi, to mynshuwa nga ong phi. Lada phi upload video jong kiwei, ym ïoh jingmyntoi re. Mynta ngan ong phi sa shisien, ym ïoh jingmyntoi re lada phi upload video jong kiwei. Bah Gaming, don uwei u bru u comment, kyrteng jong u Bah Gaming. Bah Gaming, phi dei new subscriber na? Bah Gaming, lada phi dei new subscriber, sngewbha ban comment, pyn-check lam jong nga ruh. Te nga hoi ngan check ïa channel jong phi ruh. Te friend, inu inu ba don ha live channel checking video, sngewbha ban like friend, namar phi la ïohi nga la wan live 30 minute. Nga wan live tang ban check ïa channel jong phi friend. Ym dei re ba nga wan live ban ïoh views, ban ïoh baroh. Lada nga kwah da ngan upload video daily ruh, da ta ruh nga lah ban ïoh views. Ini live channel checking video nga ai every Sunday, nga ai shi kynta ban check ïa ka channel jong phi friend. Nga ïarap ïa phi, bha ita nga wan. Sngewbha like lada phi pat like re. Te hoi, u don uni u Bah Gaming, u dei u new subscriber, te nga ong phi congratulations Bah Gaming ba phi wan ha kane Tech B2 family. Kane channel jong nga dei shaphang online earning related video, nga upload video shaphang kumno ban kamai pisa online. Te every Sunday nga wan live ha YouTube ban check ïa ka channel jong phi, ban promote ïa ka channel jong phi. Balei ba nga wan, namar nga la ïohi bun ha ki bru Khasi em ki upload video jong kiwei. Ki upload video jong kiwei bru, te ki ïoh views shibun, ki ïoh subscriber shibun, ka channel jong ki monetize. Tang ba hadien, lada ka channel jong ki monetize, te ka YouTube ka ai reuse content. Te balei ka YouTube ka ai reuse content, namar ki upload video jong kiwei. Bha ita nga wan live channel checking video, te nga kwah ban check channel jong ki. Naba bun ha ki bru kim wan re, te ym lei lei re, inu ba wan ngan check channel jong ki. Te Bah Gaming, congratulations ba phi wan ha channel jong nga. Lada phi don inu inu question phi lah ban kylli ha kane channel, ha kane live channel checking video, ngan solve ïa ka question jong phi. Te mynta friend ngan, mynta Bah Gaming ngan check channel jong phi. Te friend, inu inu ba don hani live channel checking friend, sngewbha ban like friend, uwei like phi donkam tang ban click friend. Phi donkam tang ban click. Tang ba nga shong hani nga donkam ban kren shi kynta bad phi. Lada nga suki, lada nga shong kumne, te phin ïoh ïa ka jingboring em, te bha ita nga donkam bha ban kren continuously, nga donkam ban kren bad phi. Te friend, lada phi pat like de sngewbha ban like, lada phi don question phi lah ban kylli ha kane live channel checking video. Te mynta ngan check ïa kane channel jong une u Bah Gaming ha kane laptop jong nga. Te Bah Gaming ngan check ïa ka channel jong phi. Friend, inu inu ba don ha live channel checking video. First of all ngan check ïa ka channel jong Bah Gaming. Don une, don uwei u bru u football lover u ong, "Hi sir, nga dei Dayal, ka dei channel jong nga, sngewbha promote lang." Hooid, hooid friend, ngan promote beit lighting re, nga wan live channel checking video ban promote ïa ka channel jong phi. Katno ngut ba don ha live channel checking video. Friends, sngewbha phi leit subscribe ïa ka channel ba nga ai ha kane pin comment, sngewbha ban subscribe ïa kane channel. Te first of all ngan check ïa ka channel jong une Bah Gaming. Bah Gaming ngan check ïa ka channel jong phi ha kane laptop jong nga. Te sngewbha lai leave re mo. Namar bun ki bru ki shu phah check ïa, kin phet noh. Te sngewbha lai phet re mo. Namar ngan pynsngewthuh ïa phi ïa ka channel jong phi ruh. Bah Gaming logo. Dei gaming channel Bah Gaming. Dei gaming channel, dei gaming channel jong phi trai no. Oh, nga la don, oh, ani dei jong phi ni ba don 1.17 subscriber dei. Oh, dei Free Fire. Bah Gaming, phi don 1.17 subscriber dei. Hooid, hooid. 1.17 subscriber, 1.17K subscriber u don, u don 16 tylli ki video la upload, u dei u gamer, u interest ban khyndai kai game Free Fire gaming. Hooid friend, phi lah ban khyndai kai gaming, haduh views ruh phi ïoh views 300, 200, 300 views phi ïoh, ka best hi, ym lei lei re, phi upload short video, lada phim kwah ban upload long video, upload tang short video ruh, ym lei lei re. Haduh views ruh best ba phi ïoh views, te nga trai interest ki bru interest ba ban peit ïa ka video jong phi, phi ïoh 1.5K. Te uwei problem phi, Bah Gaming, uwei problem phi don, ka phi ïoh beit ïa ka views, nga ong phi ïoh beit ïa ka views. Tang ba uwei problem ba phim upload video re daily. Phi donkam ban upload video daily, daily uwei video, daily uwei video phi donkam beit ban upload ha channel jong phi. Lada phi upload uwei video mynta, hadien shi bnai lada phi upload uwei video, hadien ar bnai lada phi upload uwei video, ne hadien san sngi lada phi upload uwei video, hadien 10 sngi lada phi upload uwei video, ym ïoh jingmyntoi re. Bah Gaming nga ong phi, peit phi ïoh bha ïa ka views. Kum ngi em ngim ïoh hi re kumne views ba phi ïoh, tang ba phi ïoh bha ïa ka views. Bha ita nga ong phi sngewbha upload video daily. Lashai dei snem thymmai 2024, te phi lah ban ong ha jabieng jong phi, January 1st ngan upload video daily ha channel jong nga. Phi donkam ban ong, phi donkam ban shim challenge, challenge, phi donkam ban shim challenge la jong. Lada phi peit reels bun ha ki bru ki challenge em, 75 day hard challenge, 75 day challenge. Kumta phi donkam ban shim challenge. Lada phi challenge la jong te lada phi successful, lada phi lah ban complete ïa kata challenge jong phi, nga ong phi 100% phin ïoh beit ïa ka jingmyntoi. Te Bah Gaming, ka best ba channel jong phi gaming, kumne gaming shaphang Free Fire bun ha ki bru shapoh Meghalaya ki interest ba ban peit video shaphang gaming, ki interest ba ban khyndai kai. Phi don une uwei Free Fire gameplay full 2 hour in classic mode. Ba peit une video ruh phi ïoh 1.6K, 1.6K views phi ïoh san, phi la upload san bnai tang ba phi don shipor phim upload video shuh. Don phi shim gap em peit hadien lai bnai, hadien lai bnai phi sdang biang ban upload uwei video. Te ba ita ong phi Bah Gaming views phi ïoh beit ïa ka views, ka best ba views mynta phi ïoh upload video daily. Te thumbnail shna ba thumbnail ba best ba best phi lah ban leit ha YouTube da search kumno ban create thumbnail ïa ki gaming thumbnail. Phi lah ban search jong English, how to make a gaming thumbnail, how to make Free Fire gaming thumbnail. Kumta phi leit ha YouTube te search, bun ha ki YouTuber ki la shna video kumno ban create thumbnail ki gaming. Te kumta thumbnail phi lah ban buh ha channel jong phi, hangne ha video jong phi. Te ki bru kin click beit ïa ka video jong phi. Ka best ba friend, namar gaming channel nga ïohi best ba views phi ïoh. Te haduh short video ngan check ïa ka short video. Sngewbha lai peit nga ong phi lada phi upload video shaphang gaming, upload video shaphang gaming ngi. Don une uwei video ba phi upload, une jong une u khynnah, te lai upload video re kumne. Upload video shaphang gaming, mut shaphang gaming beit. 101% video jong phi donkam tang shaphang gaming. La ïa upload re video jong kiwei. La ïa upload re, namar phi don ne wei video ba phi upload jong kiwei te phi ïoh katno, phi ïoh 300, 200 views. Te views te nga ïohi phi ïoh ba ïa views. Mo ngan check, lai snem channel jong phi. Lada nga ong phi Nongbah Gaming, lada phi, do itu por ba phi upload video hani YouTube channel jong phi, do itu por lada phi upload video daily em, mynta phi lah kamai pisa beit na YouTube. Tang ba wei fault phi leh, phi upload video, peit mo nga ong phi, mo. Phi, ngan check ïa the oldest video jong phi. Don ne wei video ba phi upload, san bnai la leit, san bnai, dei 2 kynta ne video. Te ne video phi ïoh views beit. Second video ruh phi ïoh views beit. Tang ba ha third video phi upload hadien shi bnai phi upload wei video. Te phi upload biang hadien shi bnai wei video. Ta dei problem jong phi. Ta dei problem jong phi. Tang ong phi, lada phi kwah ban long YouTuber sngewbha upload video daily. Daily, peit phi kyndeh kai game. Daily phi kyndeh kai game em. Daily wei video phim lah re ban shna, shna wei video, edit ïa ka video. Bun ha ki biru, bun ha YouTube, video ha YouTube phi lah ban check ïa ka video kumno ban edit ïa ka gaming video. Check ïa ka video sngewbha ban peit, phi donkam ban learn ruh, ym dei re tang ban kyndeh kai game. Lada phi expert ban kyndeh kai game ruh ka best, tang ba phi donkam ban edit ïa ka video jong phi ruh. Kat nang start phi edit ïa ka video, kat nang ïoh jingmyntoi phi. Bha tang ong phi edit bha ïa ka video, edit bha ïa ka thumbnail jong phi, ki bru kin click bha ïa ka video jong phi. Lada first of all thumbnail. Lada thumbnail ka best, te kin poi ha video. Lada ka video kan best, kin subscribe ïa ka channel jong phi ruh. Te bha tang ong phi, sngewbha ban learn ïa kane, kumno ban create ïa kane thumbnail jong gaming. Te kumno ban edit ïa ka video shaphang kane gaming, sngewbha ban peit ïa ka video. Te Bah Gaming, I hope phi la sngewthuh, te lada phi don question phi lah ban kylli. Okay brother, thank you. Te ta kein, don reuse content em bro. Ap ngan check mo. Ka dei video jong phi em. Lada dei video jong phi te nga ong phim ïoh reuse content ne, tang ba lada phi download video jong kiwei te ngam lah re ban ong ba. Sngewbha, phi lah ban comment lada dei video jong phi. Te kam ïoh, kam don reuse content. Kam, lada dei video jong phi mano ba ai reuse content, ym don da ba ai. Tang ba lada phi upload video jong kiwei te phin ïoh beit ïa reuse content ruh. I hope ba phi la sngewthuh. Te mynta, don une u Football Lover. Hi sir, nga dei Dayal. Kane ka dei ka channel jong nga, sngewbha promote lang, okay. Okay, ngan promote ïa kane ïa channel jong une u Football Lover. Kyrteng ruh ka ai best ba kyrteng Football Lover. Best ba kyrteng phi ai ba Football Lover. Ap ngan check ïa ka channel jong phi mo. Te friend, ino ino ba don ha live channel checking video, sngewbha ban like, lada phi pan like te, sngewbha ban like te, lada phi kwah ngan check ïa ka channel jong phi friend, phi lah ban comment. Hoi jong nga original ba, okay, done, done. Ka dei jong phi, tang ba ini i music, sngewbha ban use ïa ka music, non copyright music, sngewbha ban use ïa ka music mo. Ïa ha short video phi lah ban use video jong kiwei, jong ino ino video ruh phi lah ban use ha short video. Ha long video phi donkam ban use ïa ka video, no, kyrteng ïa u video, non copyright video. Phi lah ban leit hangne ha YouTube te search non copyright video, te phi lah ban upload, phi lah ban use ïa ka video hangne ha gaming channel jong phi. Te Football Lover ngan check ïa ka channel jong une Football Lover ruh. Slow palat net nong friend, namar la wan live, 49 minute nga la wan live, te ba ita phi la tip em ka bam net bha. Te ba ita ym lah re ban leh ei ruh. Ym lei re friend, lada ino ino ba don ha live channel checking video, lada phi kwah jing support friend, ngan support ïa phi. First of all phi donkam ban support ïa nga, lada phi support ïa nga friend, 101% ngan support beit ïa phi mo. Te I hope friend phi la sngewthuh, Bah Gaming, hoi, ka dei original hoi. Lada dei original ym lei lei re, lighting re, upload video beit daily, edit ïa ka video jong phi, Te phi edit ïa ka video jong phi, use ïa ki effect, use ïa ki transition ha video jong phi. Lada dei short video phi lah ban use ïa kata. Te lada phi upload long video ruh phim lah bha re ban edit, te ym lei lei re phi lah ban wan live ha YouTube ruh. Kumno nga wan live em, kumne phi lah ban wan live ha YouTube. Phi lah don katno subscriber phi lah don, 1.17K subscriber phi lah don. Te mut lada phi wan live ha YouTube ruh phi lah ban wan live ha YouTube. Te ban create ïa ka thumbnail, nga ita nga ong phi lada ka thumbnail ka best em, ki briew kin click beit ha video jong phi, te kin peit ïa ka gaming channel jong phi, kumno phi kin dei kai kin peit ïa kata ruh. Te bha ita nga ong phi, phi lah ban wan live ruh. Lada phi wan live em, ïoh jingbatai bha ïa phi. Namar bun ha gaming channel friend, hadien, suppose shisnem ne ar snem lada phi trei consistently, bun ha ki briew ki wan live streaming ha YouTube, ki ïoh pisa da live streaming ruh. Bun ki don i subscriber jong ki, ki sngewtynnat ban peit ïa video jong ki da ki send ïa ka super chat em. Te bha ita nga ong phi, phi ruh lah. Nga choose dang 18, 18 December 2023. Football lover. Ngam chem re ïa ka channel jong phi ba, nga la wad ha kane ïa football lover. Slow palat net ïa phi ba hane. Bun bha channel da ba hane. Bun bha channel football lover hangne. Phi upload video jong phi ne jong kiwei phi upload ba? Football lover, phi dei une u Kasep ka talent channel ne ba? Internet le ne. Te ym lei lei re friend, lada ngam lah, lada ngam ïoh ban check ïa ka channel jong phi mynta sngi, te next week ngan wan live biang ha kane, ha channel jong nga. Te ngan check ïa ka channel jong phi, te sngewbha ban join next week 7:30, 7:30 ngan wan live ha kane, YouTube channel jong nga. Haduh 7:30 haduh 8:30 ngan wan live. Te hapoh shi kynta ine ine question phi don phi lah ban kylli. Te next week ngan wan live ha kane laptop jong nga. Namar lada nga wan live ha laptop te easily nga lah ban pin ïa ka comment jong phi ruh. Tang ba ha mobile te ngam lah re ban leit te ban click hato ban pin em, te ba ita jingjia. Te ym lei lei re, next time phi lah ban wan ha ka next Sunday 7:30 ngan wan live biang ha channel. Every Sunday ngan wan live, te phi lah ban wan live, phi lah ban kren bad nga ruh, phi lah ban kylli question ruh, ym lei lei re. Lada phi kwah ban support ïa nga sa, tang ong ïa phi. Te football lover nga ïoh re ka channel jong phi, ap mo. Dei channel thymmai nong ba? Logo. Te friend, ine ine ba don ha live channel checking videos, sngewbha ban comment, lada phi pat comment re sngewbha ban comment, te lada phi pat like re sngewbha ban like. Te football lover, bun bha kyrteng football lover ba hangne. Bun bha, oh, ap mo. Bo, sngewbha ban change ïa ka kyrteng football lover namar la bun bha ïa ka kyrteng em, te lada ki briew ki search ïa ka kyrteng jong phi ruh kim chem ïa re ïa ka channel jong phi. Ba ita phi lah ban change, phi lah ban ai kyrteng da kawei kyrteng ruh ba, ym lah ai re kyrteng football lover namar bun bha channel football lover, football lover, ka channel jong phi ym lah ai re ban chem ruh. Ba ita nga ong phi, phi lah ban change ïa ka kyrteng jong channel jong phi, lada phi dei Khasi te phi lah ban buh kyrteng jong Khasi ruh ym lei lei re. Phi lah ban buh kyrteng jong Khasi ruh, lada phi upload video shaphang football beit te phi lah ban thoh ha description ne, oh, ani channel jong nga dei shaphang football kumta. Te ap ngan check ïa ka channel jong phi mynta mo. Te friend, ine ine ba lan, ba wan ha live channel checking video, te lada phi don question phi lah ban kylli. Te lada phi pat like te sngewbha ban like, te mynta nga la wan live, 55 minute nga la wan live. Slow palat net friend, ym lah re ban leh ei ruh. Namar hani ha mobile ruh nga connect, ha laptop ruh nga connect em. La bym 3 GB net la leit, 3 GB. 3 GB net la leit ba. Jong to em 3 GB. Ama ka la wan, football lover. Te friend, ine ine ba don hani ha live channel checking video. Te ngan pin ïa kane ïa comment, ngan pin ïa kane ïa channel jong ni football lover, te sngewbha ban subscribe ïa channel jong o. Dei u don 45 subscriber. Ba nga la ïoh ïa channel jong phi. Football Lover, nga la ïoh ïa channel jong phi. Ne ba ïoh jingmyntoi re ba lada phi upload video kum ine. Ïoh jingmyntoi re Football Lover. Te ino ino ba don ha live channel checking video, sngewbha ban leit te ban subscribe ïa kane channel jong une u Football Lover. Te don une u KK Susiang u ong happy advance New Year, brother. Khublei shibun, khublei shibun, KK Susiang, ïa phi ruh happy New Year in advance. Te enjoy ïa ka por jong phi. Te friend, ino ino ba don ha live channel checking video, te phi lah ban subscribe ïa kane channel jong une u Football Lover, nga la ai ka link jong o. Te shu click hato link, te phi click hato link, te phi lah ban subscribe ïa kane channel jong o. Phi ïohi ine link ba nga la send hangne, te shu click hangne link, te phi lah ban subscribe ïa kane channel jong une u bah. Te Football Lover, nga ong ïa phi, ym ïoh jingmyntoi re lada phi upload video kum ine. Mynta ngan ong ïa phi, ym ïoh jingmyntoi re. Te lada phi kwah, te phi hadien lada channel jong phi ka monetize ruh, phim lah re ban kamai pisa lei lei. Ym lah re ba. Nga sngewthuh phi ïoh views, views phin ïoh bha, ngam ong re phim ïoh views namar phi upload video jong Ronaldo ruh, dei ni dei famous photo em, lada ki bru ki ïohi photo jong Ronaldo to kin peit bha ïa ka video jong o. Te ni dei famous photo, te phin ïoh bha ïa ka views, tang ba ka channel jong phi kam monetize. Football Lover, nga la ong phi ka channel jong phi kam monetize re. Te lada phi kwah ban waste ïa ka por jong phi ban upload kum itu video, te ngam lah re ban ong ei ei. Tang ba nga mynta ngan ong ïa phi, lada phi la complete 4000 watch time bad 1000 subscriber ruh, ka channel jong phi kam monetize re. I hope phi la sngewthuh. Te inu, KK Susiang, happy advance New Year, brother. Happy advance New Year. Khublei shibun KK Susiang, khublei shibun. Football Lover, I hope phi la sngewthuh, nga ong ïa phi ym ïoh jingmyntoi re lada phi upload video kum itu. Ym ïoh jingmyntoi re. Te lada phi kwah ban upload te ngam lah re ban leh ei ei ruh. KK Susiang, I hope phi, to friend, ino ino ba don ha live channel checking video, te nga la pin ïa ka channel jong une u Football Lover. Te phi lah ban subscribe ïa ka channel jong o, lada phi kwah te phi lah ban subscribe ïa ka channel jong une u Football Lover. Namar u upload video jong ine football video. Balei sir? Namar phi ong phi, phi ong balei sir phi upload video kum itu, nga ong phi ka channel jong phi kam monetize re. Monetize re namar la bun ha ki bru ki upload kum itu video. La bun na, haduh ha nga ruh don san ngut, san ngut i bru ba send screenshot ïa nga, channel ja la monetize tang ba ïoh reuse content. Te lada ka YouTube ka ai reuse content ha channel jong phi, ita por lada ka YouTube ka, lada phi kwah ban appeal, lada phi kwah ban appeal, phi lah ban ai photo jong Ronaldo, phim lah re. Ba tang phi, ka channel jong phi kam monetize re. Te khublei shibun guys, ino ino ba don ha live channel checking video, khublei shibun ba phi ai ïa ka por jong phi ban join ïa kane live channel checking video. Te lada phi kwah ba ngan check ïa channel jong phi friend, phi lah ban comment. Te lada phi kwah ban long YouTuber 2024, lada phi kwah jingsupport, phi lah ban comment, ngan support ïa phi. Katno percent support phi kwah, ngan support bha ïa phi. Every Sunday ngan wan live ïa, ngan kren ïa bad phi, ngan check ïa ka channel jong phi. Te lada phi support ïa nga te mut nga ruh ngan support ïa phi. Te Football Lover, ngam lah re ban ong ei ei ruh, please, la ïa upload re video kum ine, ym ïoh jingmyntoi re. Ym ïoh jingmyntoi re kum ine video leit ha upload ha Instagram. Ha Facebook ruh lada phi upload phim lah re ban kamai pisa. Ka strict bha mynta YouTube, Facebook, ka strict bha. Lada Lada phi upload video jong kiwei em, kin tip beit ïa uni video jong kiwei ne. Te lada ka channel jong phi kan monetize, kin ai reuse content ïa phi. Ita por phim lah ban leh. I hope ba phi la sngewthuh. Te khublei shibun guys ba phi wan ha kane live channel checking video. Te lada phi pat like de sngewbha ban like. Inu inu ba don ha live channel checking video, lada phi pat like de sngewbha ban like friend. Te unu football lover te nga la pynsngewthuh ïa phi ba. Te lada phim ngeit ïa ka ktien jong nga te ngam lah re ban ong ei ei ba. Nga to ita nga ong ïa phi ka channel jong phi kam monetize de. Hadien lada phi la complete 4000 watch time ruh kan ong beit phin ïoh ïa ka reuse content. Te ym lah re ban ong ei. I hope phi la sngewthuh. Te guys, inu inu ba don ha kane live channel checking video nga kwah ban ong ïa phi Happy New Year in advance. Kwah ban wish ïa phi mynta namar lashai ngim lah re ban kren te ha live channel checking video te phi ruh lah ban kren nga ruh lah ban kren te mynta ngan wish ïa phi Happy New Year in advance. Te U Blei u kyrkhu ïa phi 2024, dei u snem jong phi. Te 2024, life jong phi ka lah ban change. Te sngewbha ban trei, lada phi trei ka life jong phi ka lah ban change. Te 2023 la leit, te ngam tip re phi leh aïu 2023. Tang ba mynta ngan duwai ïa phi 2024 dei jong phi. Trei, trei ïa ka mynsiem jong phi, phin ïoh beit ïa ka jingsuccess. Te inu inu ba don ha live channel checking video friends, sngewbha ban like, ba nga duwai ïa phi kane. Sngewbha ban ai kane thumbs up. Te ngan off noh ïa kane live channel checking video. Te nga la ong ïa phi Happy New Year in advance. Te ngin ïachem noh next Sunday. Next Sunday ngan wan live biang 7:30. Te phi lah ban wan live ha ka 7:30. Te phi lah ban comment, phi lah ban kylli inu inu question ruh phi lah ban kylli. Te mynta la dei shi kynta nga la wan live, te phi la sngew shi kynta la lut noh, la lut lut, GB ruh la lut, battery ruh la lut. Jingjar ba. Te inu inu ba don live channel checking video friend, lada phi don question phi lah ban kylli mynta hi namar ngan off noh ïa kane live channel checking video. Namar nga la wan live la shi kynta mynta ba ita. Haduh internet ruh la lut. Haduh internet ruh la lut. Haduh New Year ruh la wan lashai. Friend, ngan off noh kane live channel checking video. Ngin ïachem noh next Sunday mo. Namar la dei por, la dei 8:35 mynta nga la wan live shi kynta ba. Shi kynta nga la kren mynta um long shuh ne la pang ba. Te phi lah ban comment ruh lada phi kwah ban wish New Year ïa nga, te phi lah ban comment, nga la wish ïa phi Happy New Year in advance. Te U Blei u kyrkhu ïa phi, 2024 dei jong phi, phi lah ban long successful person ha kane 2024. Te sngewbha ban trei da ka mynsiem jong phi, lada phi leh ei ei ruh sngewbha ban trei da ka mynsiem jong phi. U Blei u kyrkhu bha ïa phi mo. Te friend, tang ita em la sngi friend. Te ngan off noh ïa kane live channel checking video. Te good night. Ngin ïachem next Sunday mo. Bye bye.